ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ringkat lang bat kepertai baro kowe ke Ribhoi District hagalai terik ubnai no pra arzara arpuwe kala rakhi ya kasmi bakerpang jongki brew ki baduna de khotmet ya kebalatip rukum ko World Disabled Day. Ya kani ka jing rakhi la penlong de Association of Person with Disabilities Ribhoi District haga jingelang ka balalong haga office terekam jong ka seng ka badana umsning patarim Ribhoi District. Hagani kasngi uba tambor lingdo ulalong ukongsan harengkat ka jingedon lang jong ka presiden ka seng ka kong Blue Tisha Nongbet u general secretary uba krabok harkongor u nong aibo jong ka seng uba Cornelius Lalu ki kime ki kipa barengkat ki dikhot jong ka seng. Kani ka kinhon hagani kasngi kala rakhiru ya ka advance Christmas da ka bapenbot pat sa ka jingduai ka bakerpang na ka benta uba Ronald Malay u presiden ka seng ubala khla no nagani ka sla perthai ha ka khat artrik ubnai no pra hagani ka jing rakhe la pen songkun de ki jing rawai na ka kinhon rawai ki samla ki bala mi khmat na ka conference meeting prayer na keleng ka ri khasi jantia na panong namar bangi dan hang ni kadi ka sngi ka bakerpang ka jongi Hoy kini kasni kalong kasni ya kaba nilaban ong bagadi kasni kaba kerpang he kerjongi kaba ngide ban rakhe kaba ngile ban de kemen kaba ngidan kahok kaba nilaban penpau ya ka government ru bakan de ye na ka benta kas kerjongi de hakum kini kasni kadang kalong kalat kaba bat ka kabu kaba biang e dia kini ka pol menta hoy haksis nong kamar bakani ka program kerjongi kini ka stat komentani kasi mta kalong ibarat na kibaratam na marba na kidhaw kiba haga jiksang impat day bangin de sumha hiru hadu kata ka bangin de kaman na ba I president jongi I Ronald Malay na suklat impat daksis namru tinrek nang pang kinomong tli kum kani kasngi ke bangi yoban ke bangi de ban kin maburam tinata kadaw ni semya kani kalat ke batam kindet e jing rakhi jongi tinggal scam ba mairu indon ringkat wala indon ringkat sopan ni hakani ke por ni scam ba na masalinda ke ba imla ban ki bala ban yi ini idon ringkat bangi ba na ke kuru hakani ke si ko tina ka banta ka bangi yo yakini ki jiram ke bangi yo yakini ki jinan kam ke jongi ke ba bon sin marangi le shiman ka sarkar ka lani ka government kam chu snap I yangi taringi hakino kino ki benta namar bonjan ngi ki bran jingduna bon sen ngidan ki badan jingduna haki pamlayan ki bran jingduna haki bor ki bamyi kombalong ma nang ta ki don ki bran jingduna haki bor jingmat jing perkan ti ki bamlaya dan ki bamla sisa hi banyan tingya ban pendan kami ki ya ko wheelchair ki bagin pendan kami ki haman ki jing dan kam ki jongki ti bon sen marangilen Kumban suai ke example aku bangi le aki Hasibel Hospital kalong ko bai kala dia ke bangi juyo ya ke wheelchair na ka banta jong ni te bunsin bangi le shiman bunsin ba kim chupatiaw na ka banta ka te narangi don bangi le lingba ka kerteng jong ka association kumat ba ki kloy ban yo te bunru ki ba bunru hakinong kendong nalingba narangi ndai na ka ni ka association bun kinong kendong kim smooth hu ki barang sa hagajing sadin sabit kumto barki bam laban tip bakai kanu kino ker ki hok ki jongi ki bangi di ban em hakanu rukam badan ru ki long hieng ki ba le ran ban pen mi shabare ki khun ki ti ki jongi ki ban jingduna ha ki khamen te kum suru te nang ta dan ter ki ba mo ki dan ki bun ki bangi laban je te nakata kadaw ni form ya ki ni ka association kinang bakal longkum ke jiram tibat kawe pat ke bangi laban yarap shekib rio kalong ba yakib dan jingduna ko mangi kawe ke bangi dan kam ya bangi na banlet bangi na banra yakib program ko mangi jukhat ka awareness program hakileng keleng kisnong kita te ho kini ka seng ko jongi ngila stang la khamslam tamba kawe na mar bangi dan tangki parabadan jingduna khatmen badbun ru ningi ngilong tangki ba duna haketiang ka kot kayo kakan tingim pala ban ko balut ya kisnong ki bangi de ban let kum ki awareness program ye namar abangi let sekito ki program
ngidan kam ya ki by one ngidan kam kumta terter haki keleng kisno te kumta ngim pala bangin la habun teli kisno ki bangi tip bagi buon kisno ki badan kam ya kini ka awareness program na kabenta ketika na kabenta kini ke jinglong ke jongi kenang bagi kisno ki thau kin yoi bad bakin tip ba ngidan la ka hok teng bun sin ni sayur no hakim lang salang dalam ba bakim tip dan kibam tip ya karul kan dari kibam tip ya kanu ka sapang jongi kibam tip ai tena kata kadau ngidan kam bangin let hapun kisnong tang bana kadau ke jingbom dan ba ke jingbo baduna ka financial ngimla banlen tingi kerman ba nangish kaman ing ba ke boble undon ringkat bani unayala mingi bangin la banlen dudang kharu ba phim simdon baro alyang ki khmat lane phiduna ka boryo i lane don na prengjong phi ki ba ki kijat phi kim kersham bhai phi ba pidon ru na prengjong phi ki don ki ji bindu a ka jingdo na ki bon an rei hakini ki singi ma menta ya phi ki khot ki special able person ki ta ki briu ki ba oblei ula ai phi ka bor ka ba phin im ring kat bat ngi ban ya pen la kar ngiu bangin ya chaprang ka jing im briu jungi da hawat la mi don na preng kita ki ba baro ki ki jingdo na jungi an rei ngi yeng bat ngi im da ka jing kermen lada mangi ki ba biang ke ti ki jap ngi ur ngi mare lane ngi ur bang ya inti ngin da jenda tim ngin da sosi rei ba sultanat ka long banyu ep bam simdon ga boru i ba biang bat bam don ga bor ban krishani ki jadong phi aba phi ur phir khi no rei phi snow thamula ya ta ka jinglong ba bre lo ip ba phi don ga jingruna ba phi tip ba phi ya inti hala ka singi ringkat ba ta ka jing snow tho ba phi duna henrei phi ale ba de ya ka jingele ka bating hala ka singi ba pin pinyo ya ka jing im ngejong phi ka ban pen sobha om tang yala de rei ban pen sobha ru yo blei kendiat ngira snow tunat sibun nom tai ba lalu ngada ai ku blei phi ba long ru rong ba uba la yo ban sim ni ke jing ke phi tri ko we ke jat kam rei phi rap ru ikini ki we ke ban kam tengaru ngapoi hangni don ahli ki benta ka we ke benta ban kong galong nom tai blue hi badan ke conference ke bagi juo pelong dia seng bang juo ban kren bon babnu no arsian chipnai bat kila snow tho bangaru ngadon bat ki ka project ke jungi hang ni Ribhoi district ka bangi pende pen sai ka mariang ka headquarter jungi ke dang tai Ribhoi rembong aka ba iba melbo or iba lakren ke school jungi ke dei ke bangi jupenon kam malakapor aka bangi yo ban ya trilang ba absan di sinong Ribhoi district bangin pende pen sai ka mariang aka bangi thungi giling kisit bangi pen theory of kot jungi breu along ko bhawi ndu ipi ba lalu ipi dei ba tre aka ni ke kam ba pen yo ban pen snow tho lemi ki we ning bagi ni ki ke bangin senang yo ban tre kham ha nang ni chakmat ni lasdang ya kan do usnam arja khat nyo bad na kadenta kani ka team lane kani ka singi ke bangi yo ban poi aka ni ke por ke long ba ngaru ku mangalong breu ba tre ki kampai ba la tre kam sarkar ni donru ka jing tre ki ba shit hem nam ta ka jing imlang salang te ngara yo ban wan che kani ke jeka ka bang snow ka men sim yo nga aslei ka tap ka jing kimen ban yo i ki aka ba ki le ya kershan pa phiru ki la yo ban ya ai jimut le mi ki bekin seng ni ka seng bat ka wei ma kwa ban ong pen ni ka por oi na snow tho ba ka don hi ki jing na ki don kam hi jarap ding wei pat na ka banta jung Here we are standing in the midst of your presence, God's special children, who we really are. Fill the strength within us if you open the way. We can face life challenges, we can reach the goal, we can achieve great heights. All we need is a chance. Here we are standing in the midst of your presence, God's special children, who we really are. Fill the strength within us
If you open the way